Ba nyai khublei sesien ya pi ki baju kershan nengi nak wa pi pet ya ki program ki jongi ka bangi ai kerteng na kamenta sakala shai lingbau shilong miel ukerwa ka atiar bat hakani ka kenti mentang ni don biang bat ni ba Robert Jun Karjarin ubalong presiden jokin Youth Council ba kumjuru chairman jok komso ka bade ka kunhun jong kiseng palang ba per bat hakani ka kenti mentang ni kren ha bade ba kamat kaban kata ya ka jaj benriu ret pat ka jongi lingba ya ka kata ka amendment ya kata constitution ya ka sispa arpusan ka bangi ong kata ka 125th amendment bill arja khandai ba Robert ladangi la ya ka ban yo ya ka jingpen shai na kaliang ka jongpi ha ka bai dei bat ka ni ka 125th amendment bill arja khandai ka belawan ra da union minister jong ko home affairs ka tu ko por Rajnath Singh ha kan riu trik banai rempang arja kat khandai kinde lada phila bani tho ngi ka e gani ka bill ka amendment bill sinpat so banai khubli ya phi shlong mil phi ba khan men bat ya baro ki pajba jong ka buri no trep ki ba pej ya kani ka jingpan shai ha ne ka sngi te lada phi ailat nga gan su ya khandiat cha ka history jong ka bill phi kani ka jing terwa ban penkala ya ka constitution dari India hakasin ka basispa arpusan lani kata lani ka bangila ban syol kot ba ka jing terwa ban penkala ya kasik schedule kala don nadu kisnem arjar kharar hatu por ba kadang don ka UPA government kala ayat ka draft bill but pha syaki discouncil buat kumjur ka upload haki website ba kadang ka jing temu ban penkala ya ka sik schedule ti kala don nadu sispa nadu arja kharar but nadu ti por ngakan mau ba kala don bah ka jing keren jong ki discouncil hi ba fer lada pin page ki khobor kala don bah ka tu ka jing keren nadu khobor ti kala don ru ka jing ai jing tho nak liang ki discouncil nak liang state government nak liang ki dorbar trairi ki ba fer ti wat kiseng bahalang ru ki ladon ki ba jing tho na du ti por ti ka baar ka hadin kata ka baar pat kawan hawar jar khatsan ki wan ra biang ya ka ne ka bill hawar jar khatsan ha ka form kum ka draft bill hi ti tu ko por ni so ban ai ko blei ba na liang jong ba pan sengai tu ko por la sim kia ba ya ka ne ulum itu ko fokus ukhot ro ki seng bahalang ki dor ba trari tangai ki seng bahalang ro ngakan mau arsin lai sin la khot yangi ban wan ban ya ai jemut ban ya pelu jemut ka hawar ja khatsan bat ka khadu kani ka wan biang kambo ong phi ka di hawar ja khat khandai ya ka ba Rajnath Singh ula introduce ya kani ka bill ha ka lok sabha ha ka raja sabha ti ki benta hoi kidon katu kat ni ki benta ki ba ngimla ban len ki don ki benta ki ba bha ka ne bil nomla ban len ya ta phi ka benta jong ka one man one post ba unu u briu u bal de umli umla chu ban long DC lan de MP umla chu ban long DC ngasam ong ba ka di ka benta ka ba ka jing themu ban wara ya ka direct funding syaki senong ki thau ngi nomla ban ong bala dang keren namta ka roi ka par ha ki senong ki thau ka ni ka di ka benta ka ba ngasam ong ba kadi ka benta ka ba mo ti kidon sa ki wei ki benta yi ka ba le si nak liang jongi kum gon hon ngi sno ya hap ka long kum ga jing pen kala kerteng ya kini ki discouncil phi ini kentin district ila dina du ko por asam mansua ba borok ka wei khasi jente hil ka don tang ka wei district ti mentapat ngila don sibun tili ki district ka jing pen kala ya ka kentin district sa ka territorial mentala da ka trekam kan nga bil nginom ongshu ki district council ngi ong ki territorial council ti kidi ki le se ki bangi ngi soban ong ba kidi ki jing terwa ki badan jingmut ki ba le se barok ngi pediang kita hari kidot ka to kan nepat ki ba long ketak mat yong pat ya hari ba kajak mreu kaban kong le se nengkong du ngi labong kaban ketak ka di ka jing penkiu ki sit naka
Laipo sya ka saupo ha KHDC na ka laipo hadu saupo ar sa Garohil but na laipo sya laipsan sa Gentihil phi habdi bat Garohil ngam na kwa bat comment ni na markani ka don lang ba ka tu tri-party peace tax agreement hapadeng ka NVC bat ka sarkar India bat lang ba ka sarkar Meghalaya ti NVC tu ka por ki dawa ban pen kiwi kisit ya kata ngim don kam ban ya comment than namar kadi ke jing dawa jong ke NVC tu ka por hanrei ka badi bat ka Khasihil bat Gentihil pan ngasang bat ong kumni ka long ba kumba POE menta ha Gentihil lei we MLA dan sangut ke MDC ti kalau dan lupa kata ka jing biang pura ha ka badi bat ka representation ha badi bat Khasihil alis kadang don hi ar khandai MDC ar khandai MLA mo ti don hi konstituensi ki balahe kum ka maulai kum ka seorang kham ti kum ka mairang bat ke we ki ba di hok sha ban split hanri bakan ki wadu sau phau ka di ke AKA ka ba ta ban ya ka pla tang ka jong ka songsil phi ke jing khlan jong ka songsil kam shop ha ka jing bongut ke MDC ka shom ha ka tri ke jing tri stom ke jing tri smart jong kini ke MDC ke baladan mentah nama beli pitang supen kiu seat kemut ketulup ke extra budget ka bandan kamang tangka ka bandan ti phinomla hiru ban len ba kala bandan ru ka jing yo kabu jong ki wei ki jeb ban reu ki basa ha ki border ki bomdei khasi ban yo prongkli wat hadis council ti ini di wei i ba ab jing ma in term of financially but in term of geographically ru kan don jing ma kdiat ya ka KHDC ha ka bari bat ka jing pen kiu kisit ngin kam shim ba arban ngin kam ya kren bhai kani kamat mo namar ba phi kumba phi ong ba ha ka tu ka por la lum ki sang bhalang la lum ru ya ki dorbar snong abani krem ni ta hato kata ka jing ai jing mot kala don em na kaliang jong ki sang bhalang la ni ki MDC jong ka Khasihil Seton Mas Council ba kumjur jong Gentihil Thomas Dis Council ba habai dei bat ka jingdon jong ki MDC namar kumbangi tip menta la syo jing tip ba en pen kieu ka tasit ti kami pat ka jing persya menta hatu kala don nem pat ka jing ai jing mut akatu ka por habai dei kan ka benta kumbang ong i kan ni ka jing pen kiu sit ka jialong ka de na ka tu ka NVC tax agreement namar ba ka don ka jing terwa ban pen kiu sit ha Garohil tiga ministry ke perkhat bala de pen kiu tang Garohil la dam pen kiu Khasihil la dam pen kiu Gentihil yo kami ka jing sopher mo yo kami ka jing sopher hot ki don kumbang ong phi ka don ka genuine need ban increase ka tu ka ni kisit de se kum molai kala he kum ka sor kham kala he kum ka mairang ru ka he ba kinamar kini konstituensi ki he ki MDC konstituensi ban ye ki MLA konstituensi la de phin Kenya ka number of boot mo ti Henry la de phin pet kum hane sor ka jing bom yo thabut jong tribal phin pet kum mokhar bat kiwi pat ki kham duna ka jing bun pat ti ban yo i bakan don kata ka aggressive demand jong ki dis council ha Khasi bat Gentihil bat jong ki seng bahlang la ni ki dor ba tri kam da don ha Khasi bat Gentihil mar ngi sung thu biang ba ngi tang supen kiu sit kan don ki jing ta ya pla tang ka jong dis council bat kawai let's say kala ban poi sha uput ba let's say kala ban don ru ka jing yo prong kli jong ki wei bom dei ki jap ndu Khasi sha ka dis council la da ka don ka elimination ka don hi kum kata ka jing sngo tinat ka dau habadi bat hapo Khasihil bat Gentihil kam da don kata ka demand la ne ta public demand ban increase ki sit wat la ka don ka genuine need ban phia let's say saar ne lai teli ki MDC sit hapo Khasihil kumba pila wat bania atu ka idon jingkerman ne amba na kai ka ba ka sarkar India kala mud lingba ka ni ka jing pen kala ya kini ka amendment bill hatu don nem pat kata ka kumbangon ban biang ba don ka jingkerman pat ba ngin kam penduna no ka kisit apo ka autonomous council jong ka Gentihil bat kumjuru jong Khasihil na trai ban penduna kanom arais hiban penduna namar kumba kalong mata gi don laipo tiban ong bakan hiar na kata te kanom arais hiru kanom dei hiru ka babha ban ong ban penduna hari ka kumba kalong mata le sin mar ka shutdown kan ke insist ba kadi bandon kan nomination ye ki long kemiru ha ka dis council ngaso ban ong ba
kata kami le iwe arngut dehi bantung nak liang jongki long kemiro hari bapin ong bahkan shoot be direct nak lai pau syak sau pau but sangut and nominate ngai bakadon jing maya ta ti hari subu mentala dak diskonsil kuma ke CDC bo ka kiu nak lai pau syak lai pesan le se lai pulai and sujit no shay nuksamo lai pulai and jit no arngut and nominate kami le let's say ka jentihil mo naka lai pau ka kiu syak lai pu ar mo ar khandai lai pau kin jet ar kin nominate no kami le ka tai we pedeng ide I long kami mo ti henry ban bakan shoot syak sau pau direct kum ba ong api ka don jing ma financially ru ya ka diskonsil to barubat seki pat kiwe kimat na ka jing I ka jong pi ka ba kata lingba ka ni ka amendment bill ki we pat kimat ki ba kata jur ya ka jinglong jingman ka jong yang ne ka long we ka di ka tu jing tarwa ban thung MDC de ki on represented right haka bat ka bas ngolongo ka long kumbang itip bahaka India hi bro ka we gidon chipoteli ki diskonsil bat la tarwa ban thung on represented right tang po khasi hil bat hagaro hil omdei sa we ki prateli ki diskonsil te ka jinglongo ka jongi ka long bale ha ban thung tang khasi hil bat hagaro hil kat ba sheki we ki prateli ki diskonsil kan thup urgent hil bat ki we sham la tarwa ban thong ni te on percent right tila da phipet ya ka jinglong ka jingman kum hopo khasi bat garo hil khangni ha ka hausu ekran khasi ki jing tho jing taru ki don ki banang yet da khasi ki dor bar senong kis em ki dang yet bat khasi ti kata di ka we ka ba aru ngi sung thu ba ya ki diskonsil la chana ban ya da ya garti dustur jong khasi hil jong garo hil bat jong ki jentia po jendihil ngi song thu ya kata mo wat lada mangi bat u jentia ngi yadi ka ju aje benre hondre kaladon pat ka jing phia la ka jong mo hatu report ti lada kadon no kan ka jing yo oprong khli jong ki we ki je benre bom don kan wara ya ke bom so tanat ha ka jing penyet ya ka ka diskonsil pet kai ko po garohil ka jing yo jong ki non tribal la po garohil kala pen mi ka jing khiwin ka bakrau man ka election ka kami ka huri hura man ka election kami jing persya ti lada pin kan mau sak history ko po united ka si jendehil ka jing nominate itu ki MDC Barjala la ka jing yo long MDC tu Barjala kawan ra ya ka bloodshed hasalong kawan ra itu snam ka besar kai tingim ko asu ba kum kata kan wan jia kata de ka we ka banta ka ba arbat ka ba kham ta jur palat na ba palat baro kadi ka jing tarwa jong ka sarkar India ban penrung jubor ya ki panchayati raj sha ki tribal area lengba ka diskonsil phi ko bang itip ba ya ka 11 bat ka 12 schedule jong ka constitution ka badi bat ki panchayati raj bat ka municipal la exam na ka diskonsil ha kanong rim ba begini hakini ki jaka ladon lupa ki dor bai tarari ki beladon nadu handai thai hadu mta bat hadu mta ki dang terekam haka 20 foot bat ka 24 amendment juga constitution kari India la pelat khanang namar kadon kata tila da fen page hakpor ba ki extend hakapor ba ki extend ya ki panchayat haki 5th schedule area kemud haki tribal area Shabar jongka north east lalu penpet ya kapesa mo tu ka panchayati extension of ak tu ke bagi kot ka pesa lada penpet yang tu ha ka tu ka kernit ka basau jong ka pesa la kran chai ba ki dorbar ki dorbar thau an jong ki jela ha tu ki jaka kimdei pen thut ya ka kom sensar kat kum kirti dustur ni kum ki tradition ki custom ka balongo ka long ba balai ka parliamentary standing committee kakentat ia kata ka recommendation habok mekhle hakabil la kerjai bagi village council bagi municipal council ha mekhle kanom terekam katba empat don kata ka governor notification katba longo kolong na po parliamentary standing committee pat ha jingalam jong tu Anand Sharma ku chairman ki ong ba bali hab exam ha mekhle debit ban penrung ye kini ki village council bagi municipal council ki bade ki super tang kirteng reka ki ladai lupa ki panchayat sya ki diskonsil bat kum juru ki municipal council hai sya ki jakaba ba bal kham longsor ha ki tribal area hi tikani kan wanra ya ka clash ha ka sensyar khadar phi kador bar snong ru adan tilada ki dan sa village council kan sami ka huri hura
kum bakalong mentamo ki don gibru ki bosong thu bakalaba oh kini ki village council ki long kum gitu ki VEC ki affair ka VEC hadu menta chairman dang de beki rang ba snong he bubun ki jakan dang de rang ba snong ti ka kam don hiru ka direct election cha ka VEC kamot ki shue jet kum tu ki dang yet na po Handri la ka van ka di village council kan don ka direct election nadu ki snong lani hadu kini ki municipal area but hakani ka direct election and peniat ya ka election da ka election department kabumut manu banyak kun election ki party kamut hakawai pa ko ke snong kan don ka jing ya long chairman haki VEC da ki party ka kongres kan pendiang BJP pendiang ki regional party kan pendiang tekan sami don ka politik nadu na grassroots but kan sami ka huri hura nadu nang tu no po but ngila DBI lupa ka dak jama pinyo I kum po dakar kiba ka jingya show adat nadu na grassroots ka khamlong violent ki village level election ban ya ki state level but ki way ki you tingim kwa banyo I ba ka politics kan rung sundan hadu asno ngathau kata de ka way ka baar kan sadon ka jingya kelas haka senjar kador bar snong ru kan pen I lah jong ka bor kini ki village council ru kan pen I lah jong ka bor ka balai ka funding ti na ka direct funding ti kan poi sa kini ki village council kan poi su idor bar snong ti kan sami bet ka kan ram ti ngim kwa ba bat ka ba khadu du ka ba kan salong ka jingdon no kini ki village council kan long ka jing pentroin no ye ki dor bar trairi ki jongi khamtam ki dor bar snong ki bade ki last line of defense ya ka jep ndro jongi last line of defense ya ka jep ndro jongi ki di dor bar snong nalor bangidon ki di council nalor bangidon ya ka state nalor bangidon ya ki dor bar hima ki dor bar snong ki di last line of defense hak bade ba gerti dustur ya ka jep ndro jongi tikan sami ka huri hura kan sami ka jing kedia no ya ka bor bar ka jing pentroin ya ka bor ti ini benta jong ka village council bat ka municipal council udi benta de usya ubathar ba ya ka jep ndro jongi lada kan ni ka bil ka urlong pet kum municipal council kidon ki municipal area hakani ka jala ka jongi rekim la man penlong election namar ka don gijing persya ka baju dong pet ba jong dor partai tilada ka once don kani ka jing ki huri hura ka jing wanra ya ka lo andor ka basir khiba tinah ta ka dau ini ide iba mahana ki ba matam ibadon hakani ka bil ka ba khadu du ka ba ngakwa ban ong kalong ba kidon ki benta ki ba haban penbet ya ka disongsil kim sim layo arung kim sim layo jaka hakani ka bil ki seng bahalang nak liang jongi komso ka iswai singila ajing tho nak liang ki wi seng bahalang ila WI ba ki la ajing tho nak liang jongi dor batari ngila I ka ajing tho ki disongsil ka state government ki ngi I ki la ajing tho kidon ki jing dawa ban penkelai itu para tuel AB mo na itu presiden shaw governor ngila dawa penkela no ya borok ku ka mekhlia ku tribal area ka jing aibor shu ya ki disongsil khamtam ha ka para lai mo namar kidon kini ki traditional knowledge ki traditional medicine ki traditional tourism bat ki wengi kwa bakum kita kin don bakat sosil ngi kwa ban ya bet bahai itu ka ya khabor halor khandau bat ki marpo khandau mo halor khandau bat ki marpo khandau kum kini ki genuine need bat kadon kan ni ka jingya tussle of powers ka jingya kini ka jingya tengku bor apdan ka council bat ka state ya kata khlem sem lapan bet lang ba para tual ti kidon ki genuine requirement ki badon ka council ka basngsi kalong ka parliamentary standing committee ru kam pediang but what ka home ministry ru kam pediang ya ki jing ba sisha ba ka council ka tengku kim address sendiri mo la shuan ra no ya kini ki village council le tai ka on right ki belong very unhealthy ha ka sensar khada dong ka council arbot kat kum ka jingtep ka bangi yo lum ba ya kani ka amendment bill ngathai kam slam shu ka ba kin pen kala andu nawar kum bolong hi ba ka BJP ka don ya ka bor ka jingbon ru jong ki MP ki jong ki te dakano kalinti thai ka bala ya ka ba en pen so thu shaki ba kini ki de ki jingdawa ki ba hok jong ka jala Meghalaya bat jong kini ki jala ki bahap apo ka 6 schedule namar la da piong na du arjar khatsan ka ba phil la tho shaka sarkar kumju ru chu Amit Shah shaka sarkar India ka ei thai ka ba pelong ba sim la don pat kanu ban ong ban pen kala ya ka ei ka ba la ai jingbot de ki seng balang la ni ka district council atu ka dei namar ba ka sarkar jala kam sim la buddin benya abede ba kani ka amendment bill
ne kumno na ka jing so ko jong phi la phi kali ya kata ka ngakan mau ya ka jingkeren jong chief justice jong kari India dang hai kini ka artayo ki bala dep uong ba ka basungsi along ba lawan ra ya ki bill ha parliament but ki jing thmu jong ka ni bill pe phang do chief justice jong kari India mo upan pau ya kata da ka jing sungsi uong ba lawan ra ya ta ki an ha parliament but ki jing thmu jong ta ki an om ya pe phang ukun tu ya ki lawyers bakin kham ya sim banta ha ka ban ya mi ha ka imlang ka salang bat ban ai jing mut ya sarkar kumno banwan rakyat ya ki pet kan ni kan uksa ngi don hang ni gidor bar trairi gidor bar sunong hapo kasi jinte hel ha garo hel ki don tugi nokma ki don ki tugi jing sensyar kat kum karti ki dusturu jongki la jan nadu khat khandai spa san phau badon ka concern kari India hadu mata kilayat kam shammi gauri hura hot ka development ngi duna ngi mla banlen namar ngi mio direct funding re ki don hi ka tu ne ki development mo ka ti habang ngila ya sensyar kam sem la mi ga jing thut la katas nem te bali te phim shu pen kubor bali te phim shu ithu no be igni dor batrari ki baladan bali te haban wan ra ya ta ka pan sayat ya ka ba mangi ngim sem la dawa mangi ngim sem la pedeng kemo pipet hame khlia ko mangi ong don lightly ki traj hajing syaar mo mar kasi jentia ngila bong baka new trip ngidi tang kaju mo ti habaladan lightly ki diskonsil bali te habdan ita iom setran ti kini ki jingwan ra ya ki an hajaka bakan wan napo sejrong mo ka haban don kata ka bottom up approach ka don ka ni ka jing ai bedo namba na jrong ti kumbang ong api ka ni ka bill la da ka yat kumne klem da pediang ye ki jing terwa jong ki sang bahalang ki dorbar trairi ka diskonsil bat kumju ru na sarkar dia langsung ba ong but it will do more harm than good ya ka jala ka jongi hakim meeting ki jongi bang ye kendu ba state government halor kan ki pen i yang itu jing tho ki persya itu on straight enam la ban len ya kata ki persya itu on straight but ya kini ki jing wan ra ya village council but ka municipal council ru na yang state government kim trek bakan don gitu ngiu i kita kan ba ha ka bedi but ka sit pat ngim isai ya ka stand dong state government ti tinggi lengok kan pi kani ka amendment ka schedule kam di bakan trikam borok ka wikari India kan trikam ha not is but kan trikam yangi ha ka jalam khlia ti manu ba kham tip kam ba ya ka jinglong ka jingman ha khlia de mangiam ti balik kim sangap eta ka sur jongi balik ki haban ya batai start maki baki kwa ban wara maki ta ka pan sehat sangi sane ti ini di iba abjing ma iwe na ki daw ki baki penon kam kalong ba beli haban wan ra ya ka ya ki village council but ki municipal council ki keno ba kita ki dor ba trairi ki jongi kim di ki democratically elected institution ten rei la da fen page wat ka supreme court ru ka pan kesan ya ka jing don jong kini ki jong ki de ki traditional and customary institution ti ngam so thu shu ka intention jong ka home ministry but jong ka government of India ha badi bat ka ni ka amendment kadon ko ka benta lingba ka ni ka amendment bill amar kumia ka district council elections laju pelong penyaj ta ka district council affairs habok ka jala jongi tedre menta kadon ka pat ka benta ba ong ba ka state election committee ka deban commission ka deban penyaj no ka election kumjuru kumba nilai kran mene ka village council ba ka municipal council lo kai ka ban ta pi kumang yong ba ka jing thmu hi ka di ban wara ba ka pan sayat ang ne ki pan sayat ti ya ka pan sayat ro ki le da ki ka election ki yat be da ka election commission tu ki gram pan sayat bat ki jela parisat ro ki le kamchu hi ti ka di ba ka tu ka pan sayat mindset kebom semla terikam hang ni ki kwa ban pen terikam hang ni kadai hi ka ni ka jing pen ya songkha jubor yang ngi bat ki pan sayat kadai ba ka jing ong ba ka tu ba ya praktis mengi hang ni lada ki spa tadi ki senem kalau ngobakala sim no da ka ni pan sayat kata di ka mindset kadi ka ba one bed na jerong sapo amdi na po sa jerong ti kadi ka bong phi ba baro kata ya ka electoral rule ya ki an ya ka jing phia constituency ya ki kandon kumnu en long MDC bat kumnu manu bala ban thabut la sena da ki diskonsil ya ki edi rule hadu mentaru kadang don ya kata henry baro kata ya ka electoral rule la
laya penbej haka jing song thu jumut da jong ka DCA ka ki dis council bat kum ju ru bat ka election department hari menta ya ka electoral rule i kumba kan sa prepare no da ka election department ti kani bat kumba hitip hasik schedule ti ki ong by adult suffrage ki election kan long adult suffrage ti kani ru idi we point of concern kabumut ba nadu national kumba ong api nadu national hadu ita ki jakasor bat kum ju dis council kalawan baik itu ke pansayat election kitu ki parti kini kun baik ti ladangi ailat ya ka parti sistem bahkan rung nadu na yung cerja sundon kasnong kala de nadu yung cerja ngam yo i bahkan don kanu do jing ba na kanika jing shimtino lada shimtino ka state election commission hatu la long nem ko maslaj no ya ka bor jong ka district council affairs so pi ka diskonsil kadang don hi ka tu kan ki bor om de ya baslaj lot ti henry haka election pat hak election si baik kalau don board no ka election department jong state government kan haba ong ka election department ti hi ke ECI kan ka election commission of India hi kan ti hot le si kadang don le si ke jinga pelu jumut hanrai ka board ka bakama khli ka labat no ka election department om de show ka DCA om de show ka diskonsil hot ka diskonsil kadang la hi ban snai ya ki di rule kadang la ban pihak konstitusi kidang la hanrai kita ru lada ka objek ka election department u governor unam san nomor habakut ban penteri kami atau rule ginon kami ke governor asan tu u governor kuma pitip u governor hadu mta u act under the advice jonga council of minister habadi bat kidis council issue li i kumba u act on his own advice ni kren habai de kani ka panchayati raj mene kumba pila pensengo ban batairu atungis ila ne ban ong ba yo ka don kanu ka jing ai jing mut pat na kaliang ki seng san partai kam tam kini ki national party ba idon kam ba de ban don ni kani ka panchayati raj po ka jala ka jongi pi kumbang onga pi mo bakani ka di arja khar nadu arja khar kala don jing terwai kini village council ban municipal council manu badon arja khar UPA kemudian ka yalam hi ka national party beri kongres ti hawar jahat san mono balawan no kawan kaya BJP kan niru ka di national party ti ki ong hi bakan don ka village council municipal council ti kata nginelen le yusho boleh ngin ong bakan don la kala de pau ki bil te ka UPI ru ka tarwahi bandon village council municipal council haka ar jahat ar bil ka NDA ru ka tarwaha ka ha ar jahat san bat kawan ra don ru ya ka bil ha jahat khandai ti kata kam de shoot ka ka kamburi kata te ka di ka bala pau sendon hi ken ti henry haba ki don ha ka jala pan ngiyoi ki keren dak moy kini national party ki don ada lagi keren dak moy ki don ha ka jala pat ki keren dak moy ti ngatrai the best ki bru ki bala hi ban jubab ya kata de makihi kan jubab mangi nam ta ka jongki nginom la ban ong re ke bangi keren kelong bangiyoi ya ki bapau haki bill haba piwan ra ya ki draft bill pi introduce ya ki bill ti kapau te dakano kalenti pat ngatraingin lada ngi kum ta ki rit pat chat min rio kaba ngi don ni ke discouncil ngi don ni state government menta ka ban pensngo ya ni ka jingot jinam ka jongi tai jing ai jing ka jupi dakano pi nakaliang ka jongi kum ka komso kumbangi ong aping ila ba jing thok ila kan du ru ya ka ya ki MDC nak pot kum ju ru ya ka state government nakaliang ka jongi ka bangi kwa ban UI ka long ba ka discouncil bro lai tili ki discouncil ha me khalia but ka state government ngimdi ban sakom ha kan pressure jongka central government ngidi ban i ba ya ha jong ka stan ya ka e bang ngim song ya hap ong ba ka bom song ya hap ngim song ya hap ya ki on percentage nomination ngim song ya hap itu jing don ki village council ki municipal council ngide ban pau but ngide ban pau bangim song hap but ka bakong sat ka long ba ngide ru bandang ye keren ye ta genuine need jong ka council kum ka recognition ni ki dor batsnong but ka empowerment ni ka dor batsnong hot menta ka don hi ka recognition bak empowerment ngim la ban len ya ta long ba ki aki rule jong ka council balasna henry boleh pemaya ka funding boleh pihak direct funding si kidor barsnong atau kidor barsnong jongi kimla saya ben penterikam ya kita ki development kiba ka sarkar India kan ai kala penterikam la bun teli kidor barsnong te beli kimla menta kata kawe kumbong ka jing penbej ya ka peraturan A bat ka peraturan AB kani ka genuine need pi ka jing don yang kata ka uniform civil code ka jing terwa ban don kata ka uniform civil code ba kan don be tang ka we ka an ha ka shong man ha ka tingkun na ka adoption ba
kandon tangkawi ka syong kha syong man ha ka inheritance lan ka jing hiar pateng ya ki ya ka spa ka phau ya khando ka siap ka jing don ka syong kha syong man ha ka riti dustur baro kandon be tangkawi ka India lan don tangkawi ka an one India one law kani di uni di jing ma te yang kata ka jing long salansar dong kari India baro ka we kata ka one India one law mo kani ka di ka jing ma ya ka jam ru pat jong ina mar ba ngiyap her te bat ki ngiap her tang mangi bar ugaru layap her na compare mangi bar kitiki da kharba na not na sau na ele ngilayap her bak labak na duk aktin haduk arti dustur haduk rukom haka syong kha syong man ngiap her haka ajat ai khong ngiap her haka kahiar patengi ki kendo ki ya kaspa ka phau jong ka jing ka sem ngiap her ka ting khun ru ngiap her ka guardianship mo ka jing ri ki jing sumar ki khun ngilayap her te beli pi ong bangi de ban ya rangkat na ojo syai kata ka unity in diversity ti ka jing penbet ya ka paratul a ka jing penbet ya ka paratul ab but ngalakalet i wi pon ya ka para arpau ka jing penbet yo put usam kat kum ki hima kasih lada kim penrungi kentin Israel kasih state ka para arpau ro jong ka sik schedule ngingi dan jing ma ha beri bu put sam bali haduk metang yang lak penbet yo put usam kalong ba ka kentin Israel kasih state kam semarung ha ka para arpau jong kasik schedule ka kamsyam ladon ka jingyada ya uput usam jong ngima kasih na duk macwa tilada ngimla ban penbet ye kini ki balong ki jing penbet ki badai hok ngasko ban ong ba kani ka bil hajaka bukan solve ya ka problem kan wara pan ban ya ka extra problem kan wara pan ban ya ka jing yakhi pajba ang ni kan wara pan ban ya ka jing bom so tanat bat ka bakong san kalong ba kan wanra ya ka dilute kan pendu pendam no igidor batrairi jongi bat kumju ru kan dilute ya ka spirit jong ka sik schedule kan ni ka sik schedule ke ban ngiyo i meno bat ka sik schedule ke ban wan hadin kan ni kala ya perbak la da kawan ni kan kata ne empat HBD perkui ka benta ho ngim ngi klem yakren ban ong ba kan don ka jing scope per chat bin rio andai lingba kan ni ka jing le jong sarkar India tak bon rak ni ka men bill bat kan ni ka kaipot ka ba ka standing committee kala IT namar ba la ong ba an I board si kita ki panchayati raj ki village council ka municipal council atu kamlong ba ngi don ru ka jing jong siar khamtam ek kum ki pat ba yo la sai wan telep pat de ki ki chat bin rio Pinomla banlen baka jingne jingsa jong ka jap ndru ko jongi ka jingne jingsa jong ka khando ka siap ka jingne jingsa jong ka riti ke dustur ko jongi ke de ke jingla jong ki dor pasno pinomla banlen ya kata ka jing bom don dakhar hamolai kam de ke badon an ka de ka jing bat no ki dor pasno ya ka riti ka jing bom sha ya ki non tribal banwan seng dukan hashibun ki yo hawes khasihil pen keren ka mairang ka mokorat ka noston but naga tu ko jing bom sha ya non tribal ki kiu ki beru jongi ka hi pateng piong don anja ko mata hot ka don ka trading ban non tribal ak ri ka jing bom ay no si de jong ki dor basnong ki rai beda ka dor basnong ngim ay no si but suki ka kiu ki beru jongi ka hi pateng ti lada kini ki dor bar snong ki jongi kisha ke dia no lani kisha pendun dunabor no lani kumong ong ki wan ra sa ka wi ka kasenong ke bor sensyar hapok kasenong lada sibu mta village council don charman lani don presiden ngimtip ke ika kerteng ke bakin ai sibu kadon ke jinga per pada uni charman do bador basnong kami ra jing umsnam sibu mta uni charman jong kata ka VC lada jaba kalong mo udi kongres namar bale jit ki polker party kadon na majing askau ba ya kitu no shosno bom de no kersan jonga no pet let's say tang certificate no san let's say tang development room ai ti balingi haban pedeng hi ta ki bangil ada be ilu pakis new te tingi ngiyo i ba kumbang i ong ba lada kani ka bill ka urlong bat lada ka state government ka jongi bat lada ki district council ka jongi ngim ya yang scam bat mangi kum kisang balang bat kum ju uru ki dor bar trairi nadu ki dor bar hima ki dor bar raj ba ki dor bar snong ngim ya yang teli ha kum kani ka por ngi kadon ke jingma ha liang barok ngi ilu pa ba kumbang ong pi kelong ba ka CAB ka shu penlong nong snong ya ki bari kanili kan pen kelumar sendon ya kami yang kam sem
kanili kan penkelumar sendon yang kami ngam sem bat kan mi ka huru-hura nadu na ying nasem ti beling haban pedem kum ya kidi ti ngi kentu sai sen ya sarkar India ba kumbang ni ong ba kani ka an kam di bakan terikam habar ka wikari India ya kita khar ki bahun pan sayat te madan ke ya ki wei ya kita ki jai benru ki bah pedang pan sayat te mat pedang mangingim pedang te ai bangin sensar mangi lang ba ki dor basnong ki jongi beli pihak penbor maki ya yangi Pi Kim Ong pan sayat ri kadur kadar kalau ada lupa kapan sayat ki ai keteng village council pan sayat dikitin Hindi ti village council dikitin pareng habakut ke suya per tang ka kum khot ri ka dikaju ti habang ngingim pediang ngingim tre ya gini ngihun ban ya imlang hakador basnong ti ayangi ya katakan ngingi oi kidor basnong ki jongi kila ban pentrekam ya ki development la dakawan ka direct funding la da pisngau bagi dor basnong ki mla aya ka support kan lada pisngau bagi dar basnong kila ban penonkam bakla bu ya ka accountability ka babiang kan ong ba pihak pendap apa atas ngi pedi ban report wan ra ya ka guideline ka ba scam kan ba khanang ba kanom don gajing bakla kajing penonkam bakla ya ki direct funding ngi kwa ban i kompita kan han ri ya ka i ka ba ngi sngau ba kan long again ya ka tradition ka jongi kan long again ya ka sensar khadar ka jongi ba kamlong hi kan tinggi ngobon ong bahaba ka terikam tang yang yang ni kidi ban sengap ya ka sur ka jongi namar habakut ngitip kambha mangi ya ka sensyar ka khadar ka jongi ban ya ka dali kanu kalenti thai bala man pen sengap ban kalenti ban la ban pen ko ngu kat ka parlimen namar ngidon laingot ki MP wei Raja Sabah arngot MP ti ladang ini keren balada tang ka mekhlia kan la ngatrai las tu hi kan nambar arngot kin persya Lok Sabha bodui Raja Sabha te pilas tu i arngut na kasan spa tam te ngila satu yang ta hanrei ku mangi ong ka ditang kan ngewe baka India ka di ka federal governance system ngidon lagi jong ki jing sensar kat kum ka constitution ngim syam don tang parlimen ngidon ka dorbar thawan haka jalla ngidon ro ki sik schedule kumba ong ba kani ka amendment jong sik schedule kani ka sik schedule kam trikam habar ka wei kari India ka trikam tang haka jalla ka jongi ka ba don kam menta kalong ba ka sarkar India ka di ban sengap ya ka ka opinion jong gi dis council kong bat ka baar ya ka opinion jong ka legislative assembly ti ka ba ngakwa ban dawa kalong ba ka sarkar hajaka bakan su ai tang ka recommendation na ka government beli kemara sedang nak resolution apa jong ka house ngiyo iba shen kan sedang nak ka dorbar shen kan sedang nak ka dorbar jong ka jalam ya khalia ti beli ki buan ra be direct dak resolution ban ong ba ngi suggest kum ni ngi oppose ya kan ni tinggal so ba ong bala dak wan sedang dak resolution bat ngi kami lenti kan de ka unanimous resolution kamut ka jing hudlang jong parok ka we ka house tinggal so ban ong bala dak poi kata ka sedang dak resolution kan pen artatin kendiat ya ka sarkar India ban le ada kabor namar habakut lada ka sniuru la sniu mangi lada baharu lada bah mangi namar kani ka village council kini ka unrestricted right kini ka amendment ng schedule kan trekam tang hangi omdei sa ki wiki penta jong kari India ti balai ka jingle start jong ki MP na dali kan pen kelumar ngi ailat ngi bangin sensyar mangi bat ailat ngi bangin roy ngin par kat kum ka jing start kat kum ka jing la ka jongi ka bedon kam kalong ba ba pipi kwa ba ka roy ka par kan poi haka jala ka jongi lada pipi kwa ba kata ka development kan poi haka jala ka jongi lang ba ka direct funding hafet ye ki institution ka jongi lada pipi kwa ba ka nomdon ka misuse of fund ye kini ki pisah ka ba PI wana ka guideline ka ba klan thongya ka audit report ka baklan wan raya ka social audit ka baklan kidon ki wei pat ki bentai ka bangi dang la ban le not necessary ban chu ong bai ban chu don bet ka kata ka jing ya jit election adult suffrage ka jing ya ka election adult suffrage kam amount to accountability directly haka financially mo nalor ngi ki MLA ye ki MP ngi jit ka adult suffrage kamut pat ong lawan ra ya ka accountability haka jing penon kam ya bisa pa ba em ni hab don kam em ya ka audit ni hab don kam em ya ki village committee ya ki village commission tu wan ra kum kita system kan kiban longkum kini ki nong kami baka nom don ke jing penon kam bakla ya fon
Ngasem ong la da kile ya kata kan di ka win-win situation ya ka sarkar India ru kala ayo ya ban penudlong ban penterikam ya kita ki grassroots development work but nam ta jongi ru kan di ka riti gestur ke bangidon ke ba hadu matang ngidang don ya kata ka jing ngej la ne ya kata ka jing shania ka fit kan biang tienri lada kalong da kemui di kan chuan ra tang ya ka kan ru ramti ke bang ong ka lenti ke ba long mentahi ka long ba ka state government ke di banuan ra ya ka resolution ke jongki but ki dis council ki di ban ai ya ka opinion ka baklan ke jongki atau idon kam katukan yarap nem ladang ngitit ru ya ka jingkhang jong ka yeng ka syari habidip kani namar bakakta ya ikai ka ba ka report jong ni standing committee ka pha syati syapo syaka IT syaka sarkar India phi kumbo ong kai ka yeng ka syari habukut hi ka kadon kata ka separation of powers phi ti ka yeng ka syari ka dei ban syubatai ya kai ka an kambadi ban diktit ya ka sarkar bakan senai ya kata ka an pingi se ong ba ka ying ka syari kamla ban diktit la ne kamla ban hukum ya sarkar ha badi ber ki policy matters ti kumba hot kan ladang ile ying ka syari le se da ka ba pendon kam ya ka artikel khat lai bat ka artikel arpsan le singila ban don lan ti henry kumba kalong menta kani kadang don ha ka stage of consideration kampat dei ka an ti kumba kalong menta kalong ba kayingan kasyari le se kala banwan kham hadin rekum namar bakani menta kadang de tangka antarwa lani takabil kumba kalong menta kalong ba balingi haban ap ya kasyari bakan rai habangi meta ngidang la ban yakren ngidang la ban pressure ngidang la ban pen i ya syak sarkar India ba kani kamlong ti kebedan kam menta kalong ba ngin le syala ka jong ka muak bat lada jia ba habakut ka sarkar India kam pediang kam sengap ya ki opinion ki jongi wat lada kadi makana ka policy matter let's say ka Supreme Court pat let's say kala ban don la ka jong ka si namar kan don hi ka jing pen ken ya ka riti ki dustur ka jongi ya ka ba wat ka ying ka syari ha bubun ki kam kala burom ha ya ka riti dustur ka jongi ti hatu lada lasai la penurlong la lawan ra ta resolution bat la menjur da ka yeng hi borok kawai phi don kam ne am kum kita kawai na kisang phalang kum ba philale habede bat ka CAB to post bakan long an ba kum juru bandawai ka LP ya ka inline permit da ka ba legislation nong ba Delhi ta ka ba ong march to Delhi ta tin phareng ban ong no ya le Delhi ban pen sngo ya ka sarkar India ka idon kam ne amdo phi kumbang ong ya phi ka long ba menta nginele ko mok ngi khmit nti ba ka dis council kan burom ya ki jing ajumut ki ba ki sang bahlang bat ki dor bar trairi ki orang ba senong sunjuk orang ba senong ma ki la ajumut ngi khmit nti ba sarkar kam di ban ap ya ki opposition bikin wara resolution ma ki kan wara ka bah bakan don beda ka official resolution naka government ti hadin bala deblut ya kita lada kadon kam ya ka people pressure ban persong thu ya ka Delhi kumba ong kanili ka ban kata sendon yo khiuja te ya ki dor basnong sendon te beli kan kata sendon ya last line of defense ke jongi ti lada ya ki we ki issue ban persya yo bari ngila ale up to that extent kanili ki ban yada sendon ya ka kanro ka baskem ke jongi ngasem ong ba kita ti kin sa urlong hang ni ru kan sa kin sadon ge jinge ki bajur but omdi ta hani wat shabar jongka nomba shalong bar wat shabar jongka jalaru ngai iba kan sadon ge jinge ki bajur la da sarkar India kam burom lem ya ke ka aspiration ge jongi kam tam e kumbang ong ba kan ni kan terikam tang hang ni omdi kam di kum ka CEB ki ong bak pe chani ka terikam borok ko gari India ti beli India persya tang mapi paduat la kataru dang exam hi ka schedule area bat ka LP state dang exam he ti habakan ni le ka ban terikam tang yang ngite ka bat terikam ha ki senong ki thau ki jongi kam kata ya ka sam kam kata ya ka Bengal kam kata ya ka Gujarat ti ki di ban sengap ya ka opinion ka jongi ke ma robot Syai ka bangin penkot yang ni gaji keren ke jumpi pan kham syai kindiat berpat ba lingkot ka kerwo na pi sya kipat ba kham tam ya jong ka dikasi jantia
ada pila pan ai ka kerwa pa ka jong phi lani kata ka khubor ka message mi ak tin pareng phi ka khubor ka banga kwa ban ai seki pajba jong bri new trip hi bro ka wi ka long ba ka jep ru ko jong ni na du man chwa hadu menta ngidi ka jep ru ka borom ha ya riti ki dustur i borom bi ka riti na du ka ajat ka khong hadu ka hiar pateng hadu ka sensar snong sensar thau ki sensar it ki sensar hima ngi nut ru ban ong ba ka jing dang ne jong ki district council hadu menta ka long ba ki district council ki sim ya ka jikit khli ban pet ye kini ki dor batrai ri bat ya ka riti dustur jonge ngidi ka jep ru ka ba karpang namar bangi don ya ka khtin ka bakar pang idon ya ka jinglong ka jingman ka bakar pang ka riti dustur ka bakar pang bat ka kom sensar khadar trairi ka bakar pang ti ngakwa banu i ba kini ki riti dustur kini ki jinglong karpang ki jongi ki dang ne dang sa om tang ha ka pateng ka jongi bat ha ka pateng ka bansawan ngakwa banu i ba kata ka roi ka par kan wan ha ka jela bat ha ka jap ndru ba ye ka jongi da ka jing sung thu jumut da ka jing ya hun lang ya mon lang ka jongi ngim ong bang ngim don kam ya ka roi ka par ngi don kam ngim la ban len ya kata ti habakum kani kawan habakum kani kawan jia bat kawan jia om dei na ka jingkwa ka jongi ka di kawan jia na ka jingkwa jongka jongka sarkar India na dali ti ka badon kam kolong ba ngidi ban yasai ngidi ban yatip ngim di ban hun ba tangka ban ngap ya jing pensai ka jongi so ban puli ya kini ki bill ki don ha website so ban panjing sai na ki MBC na ki MLA panjing sai na ki bru ki badon ka jing so thu ya kane kham tam na ka liang jong ki mutiar la ne ki nong sai an ba haba phila sai ka don kam yang ngi ban ya teli ka don kam yang ngi ban so thu sai ba ngi don kam ya ka jing teli na mar ka sarkar India hi bro ka wei kan pej ba ya ka jing teli hi jongi kembang ong bal lada ya ka ya ki wei ki anyi la persa kanili ka ban kata mat yong sendon ya ka snong ka thau ki jongi ki badai ta ki kan ro ki khadu du ki ban yada ka jep ru ngidi ban yada lada ha tu ka por mo ha tu ka por ba ka mekhli high court badon borom ka pendu bo de ka jing ai sarnot ya ki rong ba snong kaladon ka jing ki wen kat ka tu kanili ka di ka ba kampalat ban ya tu tinggal soban ong bang ngidon kam ka jing ya teli ngidon kam ka jing so thu jumut ngidon kam ka jing ya borom mar kaliang bat ngadon ro ka jing ngit skem ba ngidi ban pan sngo ye ki MLA bat ki MDC ki jongi kam de e tang ban ap ki seng phalanga kan tu ye ki paj ba ka leng ba phi thu ye ki MDC phi thu ye ki MLA jong phi na ka pot sa ka pot le si phi kan do phi ya kan do tinga kan tu ye phi ru ba ka ko ni ka pot ka jing don jong covid ya ka bang nginom la le se ban ya lum ya lang ya ki meeting ba ngi kentu ya phi ba phin phon ni ki MDC ki jong phi phon ni ki MLA jong phi bat kam jo ro cha ki MP ngim de ban klet ba ka ni ka de ka an ka ban saya keran ha parliament ngi de ban phon ngi de ban message ngi de ban ya kan du ya ki MP ba ki de ban ya ne a ka nongrim ki de ban yeng nam ta ka ri bat ka jam ro jong kublishibon ba robot kublishibon ni phi ki pajba ro ki balapet ya kani ka program ka jongi na komentas kala shai lingbau shilong miel ukurwo ka atiar bat hashua ya ka ba kani ka bill dani kata ka jingtmu jong ka sarkar India ban penkala ya kata ka sispa arpusan ya kata jong ka constitution jongi riti sensar ka jongi lingba kani ka jing ekran ngange pinyo bon ki jing mentoy namar ba ngila ailat ru ya ba robot jun kharjaren bon compensai binya habai de bat kani ka benta ngai kumpi kum ki pajba pidon ru laka jong ka kamram kumbala ong no ba pidei ki budget ila ki jong ki nong mi khmat ka dei ru ka pali ki jong pi pan soi laka jong ka sur kum kata ka sur upajba ba ka ka thong habai de pat kumno bangin yadai laka jong ka ri ba ka chai ben riau namar habai de ba kani ka benta ka de ka pali jong i wei pe wei shimet hi kumno bangin de ban le na ka benta bangin yo ya kata ka jela ka jongi lani ka ri ka jongi ka badon la ka jong ka hok ha ka bedei har kom im bat kum juru ha bedei ka snong ka thau kumno bangin yo eta ka sensar khadar ka khoj bat kum juru ya ka ba kinong ilam ki jongi kin don la ka jong ka bor ya ka ban chusha penya hano re hano kuble shibon pat ngin sai kin do pat ling ba ki wei pat ki program ki jongi